Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP Rimulyang Circle kalakno baka Sarkar Assam kalakentur put biang syakithain langpi bat pinchnai ki surak hakeleng ki jaka jong kathan kani ka seng hapo kuching lam u president ba tipsuk thongni hinne ka singpalei kralit ben ajing tip da kaching tho ya kani ka jingjia how deputy commissioner ka West Khasi Hills Nongston pi jungka Rimulyang Circle ta kasni lawan bane kendo yo DC nagamta kajing i ke jungi yang jing pentre jungka Sarkar Assam ya ka surok ka bakiu na khampoduli senesha thainlang pi jungi ka ba kate ke jaka ka de ka jaka badang don ha kajing ya penpekput kajing ka japut te kajing kwa jungi bangin kendo DC ya kasni kalong bangin yo jing pensai amar kadon ka status quo na do mensua ba kino ki jing pentre la ka de na ka Assam panen Meghalaya jadi bandon ke dia tiplang nanti arliang Sarkar kena kalian jong u disi ulah pensai ba kira don ke dia tiplang na kalian juga Sarkar Meghalaya bat tunjuk na kalian Sarkar Assam ya kena ke jing pentre kena ka surok na pensai ru susu ha de bat ki jing pentre ki development sekte ke thai ba na kalian ka Sarkar Meghalaya ru ka tre kum ki skim sam jadi longian kita thai dan kalian ke Sarkar Assam ro kalian tentu dia dan kalian jong ni ga Sarkar Meghalaya ro pensai ba kin don kono ke jing tentu dia ki jing pentre ki skim ki bawan kamtam ki central skim bawan dan baki Sarkar jela tai dei ba isi jong ila pensai dan kalian jong ni la keren ha bede berkenikamat ba ikam bordar la kumno kim dai ban don ke jingya tengku bat kini ki kam penroy kam jingya penbekput kemudian kami Meghalaya bersam kumbangi don ke jing nut bu kata ban penbekno dan kini ki development kim dai ban kata ya ketika mat ya penbekput kata ke jing kwa jungi apa ini Kapentip baka Sarkar Assam kalawan chna penhe ya kusurok na kampaduli ke bathumu ban penyaso shado shalangpi. Ke FKJGP kala panjing shai na deputy commissioner bantip la ka Sarkar Assam kala de panjing bit ne kala don ne em ke jing tip lem haparing ka Sarkar Meghalaya bat Assam halor kani ke jingwan chna surok. Nalor kani kala panjing shai ru la kani ke jingwan kam penroy ka Assam halangpi kan don jingkta ne em ya ke jing kren pinbait put haparing ka Meghalaya bat Assam. Namar ka jingdon buntili kishnong Khasi bat Garo ki bam kwa ban hap sha Assam tama kidei ki badan sha shiliang jong kasurok papentrei da ka Assam kini ka seng kaloang bahakum kini ka por baga jingya penbait put kadang ya chakmat hapading ki arjela ka seng ka sngo persha ajur lada ka Sarkar Assam ka klem pentip lang ya ka Sarkar Meghalaya halor kini ka surok ka bla banwan ra ya ka jingthut bat jingklumar hapading ki nong song shnong